ki para bangit bait bat ki parlo ki bait ngi ai kublay pi baro haga kerteng ka ba koridor tam ka jong utrai bat unong pedim jongi u Jesus Christ ngi pediang sobhaya pi syakani ka Bible study ka bawan lingba ka YouTube channel chong kabalang Presbyterian Mauro bat ha kani ka janmit ngi ne kren halor kani ka phang ka jingdap men simba khoj fullness of the Holy Spirit. Kidon shibon tili ki rukom batay kay ka jingdap men simba khoj. Henrei baro ki hap ha ki arteli ki kelum jing batay. Ka kelum ka baningkong kalong ka jing batay Pentecostal but charismatic. Ka jingdap men simba khoj kadai ka jing kren telit. Hoj ka kentup ru ya ka jing jeliu ha ka jing long men sim. Bau men sim ba khoj uwan ban shong da pura ha ka do no jong u banget lani jong ka banget bat bau sen shar ma u ya ka jing em ka jong ki. Henry ka dak ka bah khmat jong ka jing dap ka dehi ka jing kran thalit. Ka kelum ka ba ar pat kalong ka jing batai non charismatic. Ba ka jing dap men sim ba khoj kadai ka jing jeliu ha ka jing long men sim bau men sim ba khoj usong dap pura ha ka do nu jong u banget lani jong ka banget badu sen shar ma o ya ka jing em ka jong ki kala ban penmi ya ka jing kran thalit hoot henry kam long compulsory namar ka jing kran thalit kalong tang kawai na padeng ki shibun teli ki jing ai chong men sim ba khoj kum bangilei i ha ka Bible study syapang ka jingkran thalit ha kini ki Bible study nga persang bania thu ya phi ya ki rukom so thu ba pher jong ki kanhun balang khnang ba phintip ba ki don shibon teli ki interpretation shibon teli ki rukom jing batai ya ki ju ki dekhot lani ya ka ju ka phang teng ka jing bam shai kami habaki nongkren ki penonkam de ki juk ki kentin henry ka jingmut jongki ka jing thau jongki pat ka pher kum kanuksa ka jing pensle umen semba khoj ka jing pen baptis umen semba khoj ka jing dap umen semba khoj ki juk ki kentin ki penonkam henry ki jing pher pat ha ka jingmut bara ka jing so tho chong ki bakren ki dekhot ki bakong san syapang ka jingdap umen sim ba khoj kilong Ephesus san khat pra bat ki kam ki apostol khat lai san pu ar Ephesus san khat pra bat tu wat long phi ki ba bu a dakawan ha ka ba don ka jingken win henrei to long ki ba dap da umen sim u polu kentu ki nong Ephesus ba du kentu ya phi bat yanga bangin long ki ba dap da umen sim ba khoj ka jingdap umen sim kalong ka hukum na ublay kam day ka option ka bangila banjit henry ka day ka obligation ka bangi day ban long ki ba dap da umen sim ba khoj ki kam ki apostol khatlai sanpu ar ti la pendap ya kita gi senran ta ka jing kemen bat da umen sim ba khoj ha ka Bible study ha ka khatlai tarik Oktober ngile kren syapang ka jingpen sle daumen sim ba khoj shua kata ha ka arfu kendai September ngile kren syapang ka jingpen baptis daumen sim ba khoj menta ka sngipat ngia kren syapang ka jingpen dap da umen sim ba khoj ngila batai ba ka jingpen sle kalong ka jing trei kerpang umen sim ba khoj ban pen ko bori ki banget kalong ka jing trei ka jong men sim ba khoj ban pen ku bor ye ki banget nagabenta ka no ka kam ka no ka mission ka bau blay thmu nagabenta jangi kade ka jing le ka jong blay ling ba ka do ya ka ba ka do daladi kamla banle ngila batai ru ba ka jing pen baptis kalong ka sin ka ba ningkong jong ka jing kta jong men sim ba khoj ya ki banget kade ka jing yo mat ka ba ningkong ha ka jing im ka jangi kalong ka jing khapat ye ki brio
kabalam sya ka jing penia so yaki syau Jesus Christ. Ngilayu i haka arpu kan drai tarik u September bakani ka jing pen baptis daw mensembak hoj ka ja haka jing haka klipmat bangi pediang yau Jesus Christ komu trai bad unang penem. Hoj nagabenta gi shispa arpungut haga kamra ka bahaneng ka jing pen baptis kalaja haga sngi Pentecost namar shua kata 4 aite yau mensembak hoj halor ka do baro. Henry na du ka sngi Pentecost pat ka jing pen baptis daw mensim ka ja haka ju ka klipmat baki breu ki aiti yala di hau Jesus Christ. Haka tai ka klipmat ba pi aiti yala di hau Jesus Christ. Haka tai ka klipmat pi yok pediang ya ka jing pen baptis daw mensim bakoj. Namar hadin ka sngi Pentecost shim no yau mensim bakoj nangi. Henry u yai sa bat ngi ha ka ne ka pertai. Kum ki Kristan ngi don kam ban sngoto para bangit bait iya ka jing dap ka jong men sim bakoj. Namar ka jing kemen ka jongi kalong ha ka jing don bara ka jing dap ka jong men sim bakoj. Ka jing kemen ki brio ka pertai kalong ka jing yo ya ki mar pertai ki riu pertai ki kemen namar ki yo ki jing sngob ha pertai. Henry ka jing kemen ka jongi ki Kristan pat kalong na ka jing dap ka jong men sim bakoj ha ki jing im ki jongi. U debit u khot ya kani ka jing kemen ka jing pen im haga ktin pareng ka joy of salvation. Kasam ka basan puai ka dekhot ka bakhat ar to ai pat hanga ya ka jing kemen ka jing pen im jong me. U debit ula do no e gani ka jing kemen ka jing pen im namar ka pop jong ka jing klim bat ka Bathsheba bat ka pop jong ka jing pen yap yau tengah jong ka Uria. U debit ula do no e gani ka jing kemen ka jing pen im bat du duai uang ablay try kan ra to ai pat hanga ya kani. Namar ka tau duai u debit sam san puai khatway wat shim no yau men sim bakoj. Wat shim no ya lau men sim bakoj nanga. U debit u snol to balada don men sim bakoj don kata ka jing kemen chong ka jing pen im. Ka way ka daw bagi Kristan ki du no ya ka jing kemen ka jing pen im ka day namar baki le pop. Namar kata pide ban kala ka bumut para bangit bait na ki jing mlen ki basniu na kita gi pop ki barim ki basno rdin ha ka jing im ka jong pi. Lar pi kwa shisha ya ka jing kemen jo ka jing pen im pide ban no baro ya kita ki bo wan but na din jong pi na kata ka jing im ka barim. Kambiang bapila kelaka bumut haka por menshua. Henry pi don kamban kelaka bumut mentaru na kita ki jinglong barim. Ki don ki pre-conversion sins. Lani ki pop ki bangilale hashua bangin IT yala de how Jesus Christ. Henry ki don ru ki post-conversion sins. Lani ki pop ki jinglin basniu ki bangi le bangi yai le wat hadin bangila IT yala de how Jesus Christ. Kau way ka daw bagi Kristan ki tulot bor haga jing syakri yo blay kalong bakimpat yo mate ka jing dap ka jom simbak hoj. Kau way ka daw bagi Kristan ki tulot bor habaki yalap e ka kerteng ka jong Jisu bat ki le ran habaki sakhi akhmat ka perthai ya ka kerteng ka jong Jisu Christ. Kalong namar bakimpat yo mat ya ka jing dap ka jom simbak hoj haga do nut ka jong ki. Ngam ong bakim don yu men simbak hoj. Nga ong bakim don ya ka jing dap ka jong men sim bakoj haga jing im ka jong ki. Ka jing dap kamut bangi yo shu yo men sim bakoj. Henry ba u men sim bakoj u yo shu yangi. Ngan ong biang ka jing dap kamut bangi yo shu yo men sim bakoj. Henry ba u men sim bakoj u yo shu yangi. Ken mau ba u men sim bakoj u de person haba pila yo u pila yo pura ya u. Ngakwa ban keli hatu mensim bakoj ula yo pura ne em ya ka jing im jong pi bat mensim. Kum ka nuksa kani ka klat. Mensim bakoj long kum ka
บาพี่นางเทฮัดุบันดาบัดบันดาชเลยหาบพี่ละย่ออยู่มันเสียมบักคุยพี่ละย่อยอุดับปุระนามารบอุเดวเปอร์เซนกจิงกลีกลองฮัตุมันเสียมบักคุยอุลายอยาพี่เนเอมปัดบันสันดุรีพี่บันยาลามยาพี่หากจิงทมูกจงอูกกจิงดับมันเสียมบักคุยยากตังินบาตัยมันตากามัดกับนึงกองกำเดย์กะจิงสงมันเสียมกับตั้งนัสลาเห็นไรกะจิงเชมันเสียมกับนาดูตันไรกิจิงสงมันเสียมกิวันบัดกิเลตเห็นไรกะจิงเชมันเสียมปัดกาลงกับชิสินบังอิเลยอมาดกาลาสันดูร์ทำไมยากะจิงกะจงีอุลูคัสอุบาลงอุด็อกเตอร์อุบาวาดเบเนียยกีเอบารออุทอคุมเนสงับงันปุเลบุนตลิกิดขัดนักกิตาบกิคำกิอพอสตอลอารนองกิดขัดกับสาวบัดละปันดับยกีบารอดาวมันเสียมบักโคดบัดกิเลสดังบันเครนฮักิเวปัดกิทลีดกัดกุมบาวมันเสียมอุลาไอบอร์ยกีบันเครนสาวละนองกิดขัดกับพระอันดักุมเต้าเปโตรสอุบาลาดับดาวมันเสียมบักโคดอุลาองเอกีสาวละนองกระดขัดไลพูเออันดาคิลาละดูไอตีลาเป็นขญุยากตะกจักาฮากบักิเลเซงบัดลาเป็นดับยาคิบารอดาอุมันเสียมบักโคดบัดคิลาเครนิกขตินุเบลดากะจิงสงาวชลร์ริวละนองกระดขัดกับบาลายนามารกตาโกปาราพิญญคมีเนียวงุดกิรังบะนับพีคิบดอนกันนามบาบาคิบดับดาวมันเสียมบัดดักจิงสตาร์บางอินทุ่งยกีฮัลโลร์กันเนกกรรมกันเนกลงชพังกันจิงเจียยากิเนียวงดกิตเมนบาสันกิบันึงกองนังตาขันไดละนองกันเดคอดกบาขัดเนียวก็องคุมเนกุมตาอูอานานิอัสอุลาเลตโนบัดอุลารุงฮัปโปกตะกเยงเตฮับาอุลาโบยาลากกตีฮาอูอุลาองโกซอลอุปาราจงาอุตาวตรายอุจิสุเคนอุบาลามิปาวฮาเมฮากตะกลันตีฮากบาเมลาวันอุลาพายังาบาเมนยอเป็ดปัดบัดบาออนปันดับยาเมดาอุมันเซมบักโคดอุเบลอุลาพายังาอานานิอัสบางอันบุกที่ฮลอจงเมบาเมนยอเป็ดปัดบัดบาเมนลองอุบัดดับดาวมันเซมบักโคดขัดเวลนองกันขัดอาร์ฟุสาวนาบาอูกับบมุดอุบาร์นาบัสลาลองอุบริอุบาฮาบัดอุบัดดับดาวมันเซมบัดดักจิงเงตที่ชิบูนุปัดบาลาปเนียโซฮาอุตรายกันนี้ก็ลองกับจิงบาไตชาพังอุบาร์นาบัสบาอุลองอุบริอุบาฮาอุบริอุบัดดับดักจิงเงตบัดกันนี้กามีนักจิงดับดาวมันเซมบักโคดกจิงดับอุมันเซมกะลองเกยกะบักตาเอกจิงอิมจงอูลนี่จงกาคริสตานกะบาคิบะเป็ดนะชบารุคิยูอีชายคิยูอีตังเกรนฮักิคัมคิอพอสตอลคิบริคิบะเป็ดนะชบาร์คิลาบันิโตบักินีคิลองคิบะดับดาวมันเซมบักโคดกะมัดกะบาอาร์กัมเดยตังกะจิงดอนอุมันเซมบักโคดเฮนเรกะลองกะจิงดับอุมันเซมบักโคดKisenranu Jesu hakikam ki apostol omtang bakilayo pediang yo mensembakhoy henre kilong ruki ba dap daw mensembakhoy hagas ni Pentecost kilayo pediang omtang ya ka jing penbaptisu mensembakhoy henre ya ka jing dap pura ka jong u ngila bat ong ba ka jing penbaptis kalong ka jing trei ka bana shalor kat ba kajing dapat kalong kajing pediang kabana syatabian kajing pensle kalong kajing pen kubor kat ba kajing dapat kalong kajing pendem yalade hakmat jong ublay baro ki kristan ki bala IT yalade hu Jesus Christ kilayo pediang te yo mensembakhoy henre ombaro pat ki ba yo e kajing dap o mensembakhoy baro ki kristan kibala IT yala di Jesus Christ kileo pediang ya ka jing pen baptis men sembakhoy
namar day umensim bakhoj uba penkha arsin yangi lada day do umensim bakhoj kim lahi banlong kibangit hau Jesus Christ ni pule kumne nagaktien ke jong blay rom prakhandai henre lada uno ru dan umensim Christ utaken umlong ujong u iwe korin lai khan real pi pim tip ba pi long ka yeng shong u blay bad ba umensim u blay u shong sa hapo jong pi iwe korin real khat khandai hatu pim tip ba kata ka met jong pi kalong ka yeng shong umensim ba khoj u ba hapo jong pi yau ba pi la yo na u blay bad ba pim long la ki jong hi lada pilong ki kristan bashisha pilay pedang te yo mensim bakhoj henre hato umensim bakhoj ulayo pura ne em ye pi pilayo yo mensim henre hato umensim ulayo pura ya pi ne em don ki nong tho ki ba ong kum ni ka jing don umensim bakhoj kamut ba ulong resident hagi do no jongi henre ka jing dap ka jo mensim bakhoj kamut ba ulong president u nong senshar hagi jing em ki jongi ki kristana Corinth ki leyo pediang yo mensim bakhoj henre ki yai long riu per thai pan namar kimshim it yelade haga jing dap u mensim bakhoj ki long ki kristan ki bakinja do om ki kristan ki bakinja mensim ki carnal Christians om ki spirit filled Christians ki don lot ki jing ai ki jo mensim bakhoj henry kim don ya uso jo mensim ki don kita ki gifts of the Holy Spirit henry kim don ya u fruit of the Holy Spirit kabalai ka jing dap mensim bakhoj kamut ka jing thali na ki ai baro ki bom khoj ken ma bo mensim u blai ulong uba khoj umla ban shong dap haga do not ka badap daga jing bom khoj na ki jing bom man bat na ki jing snil ki kam ki apostol sanlen nong ga khot ka balai henry Petrus ulong ko Ananias mdeu Ananias uba duai na benta upol henry Ananias uba syukor ki apostol uba syukor yo mensim ublay ko Ananias hato balai bau soitan ula pendap ya ga do no jong me ya ka ban syukor yo mensim bakhoj namar baka do no jong u kala dap da u soitan nakata daw ula bad unut ban syukor yo mensim bakhoj henry haba dap do mensim bakhoj sngap ja yo ya ga do no jongi kani ka de ka jing ruai ka balong ka jing duai jong u dober wansnong way na ki nong yalap revival jogari ka jongi ka jing ruai ka ba sunspa khandai pu way to wan mensim bakhoj hanga rung hapo ka do no jonga to pun khoj par ki pop jonga shongsa hapo jonga habu mensim bakhoj rung baru shong dap u pun khoj par ya ki pop baro mensim bakhoj jingkular to ya sella hapo jonga to pensat bor yang nga baswai ngan yeng ngan ya bat me ladang ilong ki ba dap do mensim bakhoj kan pau kata ka jing don mensim bakhoj haga jing em ka bakhoj bat ka basuba ki ai ki jing mi na ka jing dap mensim bakhoj way pipen pau ya uso jo mensim uso jong mensim haga Bible khasi kalong Galatia san arfu ar haga Bible pareng kalong Galatia san arfu ar bat arfu lai bat ki sembo jong uso mdai ki so jong mensim henre ki sembo jong uso jong mensim kilong ke jing iet ke jing kemen ke jing suk ke jing sha aslem ke jing le sbun ke jing bha ke jing aine ke jing jemnot bat ka bor halor lade hakikam ki apostol khatlai san puar katugo benta bangila pule menne ngiyu iyo so jong ga jing kemen ubalong uway na pedengki kendai teligi sembo jong uso jong mensim bakhoj kabaar pin shempang ya ki bakin jaman sim bare ka mon ga jong blay na ga benta jong pi bunsin ki kristan ki od ba kim tip ka mon ga jong blay na ga benta ga jing im ga jong ki
balai kimla ban sngau tho balai kimla ban tip ya ka mon ka jong blai ka wei ka daw ka long ba kim pat yo mat ya ka jing dap ka jong man sim ba khoi sngap ngan puli na ka tien ka jong blai wei korin ar khat lai mangi tingila pediang om ya ka man sim jong ka perthai henry yo tau man sim uba nau blai khnang bangin yo itu ya kita ki ru bala ai hangi ta blai habangili pediang yo man sim jong blai ngi tip ke ka mon ke jong blai na ka benta jongi iwei korin ar khat sao henry ubrio baken jado pediang kita ki ru ki jong man sim blai namar ki long ka jing bi tha o but lahi ban itu yeki naba da ka baken jaman sim babishari ki henry utau baken jaman sim ubishari ki baro henry ya uhi omdan babishar namaru balatip ya gajing mut utrai baun hikai ya henry ngi don ka jing mut ukrisken habangi don uman semba khoi habangi dap do man semba khoi ngi don ka jing mut ukris ngi sngo tho e ka mon ka jong blai bari ka jing kwa ka jong nangi ubrio ubampat mat e ka jing khapat umla satia ban so tho bat ban pediang ki bakan jaman sem dai tangki beri ki balai pediang yu man sem bakhoi ki bala ban sngo tho ye ki jong oblai ka jing start ka bakan jakristan kamuan na ka jing pass exam lani ni ki degree ki bakrau henry ka wan na ka jing long man sem bat na ka jing yala man sem ha ka jing im ka jongi kata banang dap daw man sem kata nginang sngotho bat nginang pediang ya ki bakan jaman sem kata banang duna jong ka jing dap uman sem bakhoi kata nginang duna ka jing sngotho hangi bun kinong tho ki ong ba kat kum ka jihi kai ka jong apostol paul ha iwe korin kalanong ka ba ar ki dot khandai hadu lailanong ka khot ka ba saw ki ong ba ki don laijat ki brio ka ni ka perthai ka jing batai ka ba khamshai kawan na uwei nong kren nong hikai nong yalap bekerteng Louis S. Schaefer bat ngan shim kat tu kat ni gi jing tho jong uang bagi don laijat ki brio hagani ka perthai natural man carnal man spiritual man natural man brio kumba ulong ubampat yo e jing khapat carnal man brio ubakin jado ubala pediang yo Jesus Christ kumunong penim henry ubadang ya hi halaka jong kamon bat ka jingkwa jong ka do upol ukun tho babu na ki kristana korin kimpat sana ka jinget kum tau hap kreni ki kum ki kunlung hau krisken iwe korin lailanong ka dekat ka maningkong but spiritual man uniu bri udeshisha ubakin jaman sim ubala dap tau man sim bakhoj ngakwa ban clear phi ki ba snap ya kani ka bible study ya kani ka por hatu philong natural man lani natural woman ne philong carnal man lani carnal woman ne philong spiritual man ne spiritual woman ya kini ki laijat ki brio laju batai daki lightly ki diagram phini e ki screen ki jong phi uniu dai natural man brio baklemu Jesus Christ ha ka shuki ka badon ka do no jong shong ka self lane ka manga lane ka malade but shabar ka jilli jong ka jing em shabar ka jilli jong ka do no don ka ding phna ka jong Jesus Christ ka bamut ba Jesus Christ ulong shabar ka jing em de namar kata ba ki jing kwa ba ki jing long jing em ru ki pharia bat kiya laka jong ka jong nang ta kani ka ba ar pat ka bangi peni phi udeuta self directed man lani worldly man lani carnal man ubrio uba kinjado hangni pat ngi i yakata ka self directed life lani ka jingim ka ba sanshar hi dalade phiu i menta ba kading phna ka ladon hapo ka jilli jong ka jingim kading phna ka ladon hapo ka jilli pelun jong ka do not henry dang sanshar hi ka malade
dang sensar hi unga u self nagatagadaw kita gi benta baro jang ga jing em kidang pharia kidang pat kimpat poi shaka wei ga jing mot shaka wei ga jing thmo Henry u brio u bakin jaman sem ngi yu i ga diagram ka balai pat kalong utau Christ directed man lani u spiritual man u brio bakin jaman sem u brio u balas sensar de u Jesus Christ hang to phin i haga shuki jong ga do no jong u la weng no ega self la weng no ya ka manga ka maladi bat labu hang to da ka ding phna ka sensar ka ding phna ha ka do no jong ka jing im bat ka manga ka maladi pat la weng no bat hang to ki e benta jong ka jing im ki yat bet yat ranti na maru sensar Chris para bangit bet kenang ba phin yo long brio ba kin jaman sim kenang ba phin yo long brio ba dab do mun sim ba khoi ke ai ka ba phide ban le ngin se keren pat ya kani haka wei pat ka por lashem te yo ling ba kani ka ju ka Bible study ublay na ka benta ka buram ka jong u amen tungin ye tuai au blay buk pau changi ba habning kanungi ai ngo e ka jing don ka jom he ka jing im ka jongi bat ka jialam ka jom he ka benta baro jo ka jing im tokar khui ngi ko try hagani ka por bangin yo mat om tang ye ka jing kren nre ka jing kta ka bana lor ka jom sim ba khoi bangin la bangin IT la di bangin yo mat e ka jing dap pura ka jom sim ba khoi ha ka jing em ka jongi shim ko man sim ba khoi ka jing em ka jongi shong dap shong kar hai ki do no jongi sanshar ma me ka jing em ka jongi ngi IT lot ye la di hame ye kini ngi pan ngi dem ngi ngo ngi pediang ha ka kerteng ka jong try ba nong pedem jongi Jesus Christ amen